Penkut ka nang kiu Prang Junior Club mentak sengi ka Arpoterik Yayong Arja Arpulai ya ka open to all knockout football team under 17 ha ka shnong umdu. Hakane ka sengi laye khun banra ya ka namladu hapteng ka umling little boy persha ya ka umden he Sokhwai FC bat hadin ka jingyele kai ka basyong shit bha ka umden he Sokhwai FC kala job ar la not bat kala ra ya ka song pisa ka bashipo hajar tingka. Haba keren hakane kasengi penkut uba Balajit Rani MDC Nongpo constituency kum ukongsan ula ai mensim ya ki rang yelek kai benang kiu Prang hakikam yelek kai bat kimdei benkut tang hang ne henrei ben poi shaki weipat ki kerdan ki bakham Prang. Asnong jongi haka jingbun kam imbanse ila lej halaka jongka kam ila pa engaban presen hangne nakaliang kajonga ngakwa ban kentu yapi baro artim ibala po siya katong haman la katim kadon hi kata ka jingjob ba ka jingram kumbangi long ki student kidon hi ki ba fail but kidon hi ki ba pass kibala pen kre bha kila pass ya ka exam kiba klem pen kre bha kila fail ya ka exam ande wala kata wala ngi fail yimde bandu jingkerman ha kata ka jing fail ka jongi kumbang kakitin, we have to learn through the mistake. Agaba pini nang om tang hangni, re khamtam pini lekai sajaka kiba sabar jonga jaka kajongi. Ini kermen bapi kum ki samla ki badang ki dang san, hindon ya kemensim juga jing sorit, kemensim juga jing Asia, aga jing lekai kajongi. Ki ngasngoro ban ki bok ki uyang ki bro atli ki tim. Yaki bajok bat yaki barem ro kumju kajing serang jungi banilakai haman laki dong kade kajing persang kajungi ban pentiu yalade bat kermen ba kajing wa kajung pi bani si benta na koi kajaka si koi kojaka kan nang biarap yaki bat kajing wa hi kalong ba kadong kathan kajungi ru kan tiu haki jing ilakai ngit ba kane kanang tiu sa Prang Junior Sport Club ru kadon ye kata kajing cumu ban ailat yaki para samla ki bedang ki dang san ban ai ka platform ya ka ba pinio ban ilekai agi jaka ka ba maki kila ban ai pi engi kermen ba ka jingwan si benta ki jongpi kan yarap ya pi sibun aga ba pinangla ban pentiu ya ka sap ka phong jongpi ai ku bleru ya ki samla na ko umling balawan ban si benta nang kristom ga jingilekai ka jongpi ngi ga jingilekai ka bitnat juru naka umden heru kinang ilekai bha kisni bakipor ki banangwan makinangla ban kentiu haki rokom ilekai di jongpi ki nagaliang ke jongaru ngamdon sibun ki kentin ban keren tua ban song na ai kuble ya ka nang kiu Prang Sport Club ka bala organize ya ka ne ka tournament agaba ki jong ka thain ke jongi kalayo ban ya simbenta ki kermen scam